kumbala syai ong ban kelibnya ya ki badan apa ke Bible dan ban boj keli hikmat ublay am julong namar baki lang persya ya ke baki ketin cu ublay ke hikai yang iki pai Kristan Henry ki starot bnia pan kim sim la khen ya ke jing bo ya ke jing syai kai bat ki yaj be hikmat bat ki libnya bat ki wat bnia ban ya ki badan apa ke Bible balai ki starot bnia ki le kumne namar baki starot bnia ki kwa ban tem ya ke jing sya laki batho apa kat ba ki ki basya dan ki bakai dan ki basya tho khanakai khnang ba mengi ki Kristan ngin nget halor ke jing tho hakikat Bible kumta halor ke ni ke jing long jing starot bnia kumne kala pelong ni starot bnia balai kendo ya ki riu niam rang ba ki bala rang ba ban keli jing keli naki khnang ba kin la ban yoi ki jubab haka bai dei bat ki ki bratho haka Bible Henry ke ke belong lingo ka bagi startup ni ki layo ki leitu kalang ba babon napdang kita ki reuniam ki belarang ba ki bala pule bahaya kot baru Henry babon maki kita ki reuniam kim tep ki jing sya haka baki jaka ki bala jia haka baki latho apa ki Bible kim tep hang no la jia hang ne apa perthai Henry ki shutep bet tang ki bala tho apa ki Bible bat ki tep tangki iki bal peni hapo ke Bible namar ba kini ki breuru ki reuniam ki supule betang ya ke Bible henry kim tepat ya ke jingsya lakadan ne dan hang ne hapo perthai kane kade kataka jubab ka baki starot ne ki layo na ki reu rangba ki reuniam Kristan ba per jong kane ka perthai te kumta hakane ka video kan peni phi i katuk ane teliki jingjia ki jingtho apa ke Bible ha ka baki starot ne adum tamane ki mla setia ban wat benia lane ban wat ke jing sya halor kini ki bala tho hapo ke Bible ka per Eden ha ka ba ublay ula thau ya u Adam bat ke ha ka jong uhi pula bo yaki hapo ka te per Eden ka per Eden ka de ka jingkeli ka ba he ba ka balawan ha khle jek starot benia ki starot benia do men tamane kimla syu ban wat ya ka jing sya bahang no kan per Eden kadon hak ba ublay ula thau ningkong ya ubreu hang ne po perthai bo ula bo hapo per Eden ki starop dia kili na ki reuniam ki leitu ba per Eden kala bandan hak ki jaka hak ba kini ki sautli ki wa ba ki dan bat kita ki wa ki kenthom ya kawa Tigris kawa Euphrates kawa Pishan bat kawa Gihan ki reuniam ki leitu susu bakane kawa Pishan kabalami na po ketik per Eden kala leitut syaka ketika senang Havila haka baka di senang kepadap dek kesiar sudah bat ki kesiar ki bapaki paka bat kani kawa Gihan padru kade kawa kabami na po ketika per Eden hi bakala leitut syapo ketika senang Gosh kumta kani ka jing batai jukini ki reuniam kala pin king bayang sikat de ya ki starab nia bakim tip hangno kini ki artli kiwa kata kawa Pishan bakawa Gihan kidan menta namar ba hakane ka perthai ka menta kite kiwa kim dan shu kat baya kawa Euphrates bat kawa Tigris pat ki starab ne ki ang kidan hakilain Middle East bat kumta ka sapelong starab ne bakin ang balese ka per Eden kan la bandan bet hakilain Middle East hi Henry ke ka baki starab ne kinang lingo susu pat kalong bak per Eden ke ka per ka ba pumat ka bajar ngam kumno kan la ban long hakabak per Eden kalidan hakilain Middle East hakabakilain Middle East hidebi ki jaka rishiap kumta hado mentamane ki starod ne kempala ban pentikna bahangno kane per Eden kedan kimrat ramha haka Bible la tho sepang artli kimrat ramha ki balong kimrat hakane ka jaka bamta kimrat ki babam plang kum ki masi ki blang terter haka Bible la tho ya kini ki artli ki meraram ha ya kita latip kerteng kumu tau behemoth bad Leviathan kini ki artli ki meran kala pelong ik stabat benia bakin lingwa ngan bad kim benai sepang kini ki meraram ha kumta ki stabat benia kila keli na ki reuniam bad ki reuniam ru kim laban batai halor kador kadar lene ka jinglong jong kini ki artli ki meraram ha Henry ki stabat benia kila sumodor hi balese kini ki meraram ha ken la bandai ki dinosaur ki starut ne kila ang susu balada ki dai ki dinosaur kumno an tho tang arteli Henry shano pat ki dinosaur ki babon
balik startup ni kilaang baki taki artli ki marat ramha ki bala tho aka bible kila benda ki dinosaur kalang ba hakane ka juk ba menta bat kum ju ki senam ki bala dap no ki senam ki ba menshua ki startup ni kila labi sakhi sibun halor ki ing ki shru chak ki marat dinosaur ki startup ni kilaang bagi marat dinosaur ki dan sha hang ne po perthai dak ki million senam menshua kat ba haka bible pa am shimla tho shphang ni ki dinosaur ki startup ni kilaang ba lese kini ki artli ki maratam ha ki bala tho pa ka bible lese kin debe ki dinosaur Henry ya ka ba shisha pat ki startup ni kim tep hadu menta menne bat kumta kane kala susakut no kumne bat kala susakut ba klam dan mano bala banwat ya ka jubab kiramha ka bible ke thu ba kiramha haki por ki ba menshwa hang ne pa perthai ki dan bat kini kiramha kimi hang ne pa perthai kadai hadin baki angel ki bau bleu la sempat kila poi shangkha bat ki kinthai khun ben reu bat anda kila yo khun ki yo dakiram ha kane ke jing tho kumne hapo ka bible kala pelong yek starot benia banwat benia bha halor kita kiram ha ki starot benia kilong kim syam aa ya ke jing sha halor kine kiram ha ki starot benia kilong ru baldaki dan sha kumala tho hapo ka bible kumno amsim lalap tres lani amsim lalap ksai tang kindet ru syapang kini kiram ha kibala tho ha ka bible Henrik startup ni kilaong bahawa dan giber ki bahe Henrik kamla ban he khpot pat kumala tho ha ki bible kumta ka jing tho jang ka bible halor kiram ha ki startup ni hadum tamanne ki khlamla ban wa di ka jing sha bat ki khlamla ban wa ya ka jubab evolution lane kata ka jingkala hakakat ba khamsim la tho chapang ka jingkala hakaba umrat menchua ulong da kumwei mentapat ulalong da kumwei hakaba ki hati menchua kilong ki baram ha kilong ki barat ba hado kata-kata bat yakini ki hati ka siing jong kiru lalap henry kat ba ki hati hakane ka jok ka ba menta kila red chisha kumjor ukhla hakipor ki ba menchua ukhla ulong baram ha ba Henry kanang mi kisngi ki porpat lane hakane ka juga ba menta ukhla ula red shisha kane ka de kata ka evolution ki startup ne kilaong haka bible la tho ba blai ula thawlot di jing thaw ki badan hang ne pa perthai Henry haka bai dei ba kane ka evolution ka jingkala haka bible am sem la tho bat kumta kane ka labu ka jingkali ka ba he ba kmat ki startup ne bat menta kane ka topic evolution lane kane ka jingkala kadai ka ba ki startup ne adu menta menne kimla ban pentikna ban pensha haka bai dei haka jingya dei jong ka bible bat ka jingjia shisha hang ne hapo perthai ki jing em ki jing thau hapo ka haw ki startup ne kilaong ba bon sin ki nang le kiu haw jong ka ne ka perthai na do ki por ki ba menchua haka ba ki le kiu chupo ka ka haw bon sin ki le kendo ya ki ki jing thau ki ba khla shisha bat kilaong babon sin ru kane ka perthai jongi kala sakhi ya ka jingwan her ki tiar ki ba phla bat ki bom dei nang ne na po perthai kane ka jinglap changi nang le kiu haw bat kum ju ka ji sakhi changki breu kane ka perthai ya ki tiar ki ba phla kala pelong ik starot bnia bakin ngej sendan ba syakate ka haw lane syakate ka space ki dan sakhi ki we pat ki jajing thau bat ya kita ki jajing thau ru ki badan chipo ka te ka haw ki starot bnia kilaang ba ublai hi uba thau Henry kumno yakini ki ege baro hapo ka bible pat khamsim la tho chapang kita ki jingthau ki badan chabar chakane ka perthai lane chapo ka te ka haw kane ka jingong ba ka jinglap chik startup ne klapin shabayang bat kala pen bo how dak chikli ba ha ba ha ka ba ki startup ne kimla ban so tho hadu kane ka jok ka ba menta ka jing em chaki breu haka bible la tho baki breu kilaban em nadu ka shispa snam shadu ka khandai spa san paus nam haka ba u adam u em ka jingem ka ba shispa lai paus nam kan ba u noah pat u em ka jingem ka ba hadu khandai spa san paus nam kan ne ka jingem jigi breu haka por ka bible la ne haka ba ka bible kala tho kala pen shabayang kala pen lingo ngan yak starot ne haka ne ka jok ka ba menta ki starot ne kemla ashuban tip naki eki dauba bat kat kum ga jingwat bania lane da ka jingle da ki teknologi hakane ka jok ba menta
ya obreu laban penem slam tang hadu prapau hadu kendai pausnam hendai danru kumbak tangkat tokat ne ke balaban poi syakas pasnam hendai ke jingem ceki breu hapok ke bible ha ke balatho ki breu ki laban em hadu kumbak kendai spasan pausnam tamru kane ke jing long ceki breu ha ke joka bamen shua bat kumju kane ke joka bamen ta ka penlingwa ngan ya ki starot bnia ha kane ke joka bamen ta bat ki starot bnia ke mla ashuru ban tip ya ki jubab ki paki paka ba ya ka jingsha kumno ban la ban penem yo breu dakis pasnam te kumta lai thu baka jingdan jaka jingkeli ki ba pher hakle jek starot bne la ne hakle jongi klam ya ka jubab ka paki paka ha ka bai dai baka bible la ne bat kino ki jingjia ki ba jiang ne pa parthai ki de ki ki ba ublai ula bore nangi ki pai ba namar ba ka jingmot perkhat jongi ki pai ba la se kampala ban kotbor bannya perkhat dan ne banwat ya kita ki jubab ki ba ublai umpat man satia yangi ki breu ban bat kembala tha pa ka bible bau adam bat ke em kila bami uswa na udeng jong ka jingtep syapang ka babha bat ka basneu bat maria de bam u adam bat ke em kila tep ye ki jong ka ne ka parthai ha ka ba kim dei satia ban tep syapang kita ki baro